Ngap de sungu yu blai sai sien ne ka por ka mentang yo pat ban ya kren biang bat phi sai sien nagane ka khubor step nagane ka jaka nagane ka ministry jong ka Potternet Gospel Ministries ai ngo yu blai baudang ai ngi ka por ka bangi dang la ban yo sngo ya ka bangi dang la ban pediang ngi ka ktien ba ka ktien ka ai jing im ka ktien hi ka ai ya ka jingkyrmen ha ka download ka jongi tadai ta nga ai khublai fi wei pui baro aga kerteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ unong penem menganget pia koi pia kia pia klan bah menganget ru dan apreng jong phi le se phi pang chitam menganget ru aga ne kesngi bo try un pen kia bo try un le ki kamba na ka benta ka jing im ka jong phi un pen kala ya ka Jesus si ka jong phi sha ka jing kemen ya ka jing thang sha ka jing bang ya ka ta ka jing yam sha ka jing rkhe menganget abang i shakri utrai menginam sa kum jo andrai ngi tip ya ka ne ka wei bau blai udan ban pelat yangi na kita ki jing haba udan rengkat bat ni hagi jing ke jongi ko mengalakran tu kesngi ong la utrai udan haga jing ke jongi ladangi invite you ladangi call you hagi ki jing ke jongi ngitip bet bangin job ya kata ke jing le baro ndai ba mangile ndri utrai wi le na ka benta jongi ai mu you blai bangi osngo bing ke khin ke jong blai sai sien haga ni ka por ka benta tengnya pulih benga khatin ke jong blek ni ka por bat ni ka por kwa an pulih na ka gospel Lukas nomor khatway kene ke khot ka ba santer ter ka ongum ni ulong ru aki la da wei na phi udan ulok barun lek ha u shiteng snya barun ong ha u kolok ya ai kelyang yanga lightly ki kpu na ba ulok jonga udang poi hanga na la ka jinglek bat ngam dona eru ia kaban bu akmat jongu utati napo yeng un jubab ba un ong wat prishitam yinga lakhang ye ke jingkhang menta pergi kon jongaru aga jingthia bat nga ngamla ban khe bat ban ai hame nga ong hapi ba unom khe ba unom airu au namar ba ulong ulok jongu penban namar kata ka jingyai kerpat jongu unda khe unda airu ha uta katba udan kam ujisu ayangi gini ke parshi uang ba ladan uni ui brio uba parlok jongu uan steng senia bat habo wan kensan kumta kendit kumta uni brio umdani bat ajing bam uni parlok jongu te kumta umi na la yeng ba ulik pan keliang ulik pan kepu na kita ki paramarjan jongu bauta pramarjan ru namar bala shiteng senya ulat thia ki khon jo ur ki layo thia wong am kwa bangan ki sin manga ki khon ki kendit ta ter hendrai uni ubre upan bu yai kerpat wong so bha sngo snai ba abu yai kerpat kumta am uni ulok jo wala da ong kwa ban ki na ta jing thia ban malik play ta duli ki jo ban ai ta jing bam hendrai namar ka jing yai kerpat namar kata ka jing yai ot kumta ken kala pelong inu brio ba un khe na ga jing thia un yar na ga jing thia ban le shaga ta ga duli ban shim ya ta ga jing bam ya ga ta gi kpu ban play ga jing khang ban ai how ta ubapan kani ga dei ga jing shisha badan na preng jok phi kani ka por ka mamanta phi pang bha pila sumar badaba pila sumar pila duairu berkata ka jing sumar kala yarap Henry menta kawan biang kene ke jingpang de. Berkumta ki doktor ki ong ba ani kene ke jingpang jung pi kala menta. Dan ki ba ong ru ba along last stage. Nega apoi se ka bekut. Berkumta pila duai, pila ye kerpa. Henry kene ke jingpang kanang kanang ai apan ban. But teng pi snow kum ba ublei snow show ye pi. Ne teng pi snow ru ublei dan ne. Yo apa pisu mani ni ublei ubam ju ngap ubam ju yoi ubam ju arab ubam ju le ngala duai ngala kerpat ngala yam ru henry i kumba kanang ban kata ke jingpang kata ke jingstam ne kita ki jing aga jing em be jong pi pateng teng pi ong ngala abyang gato nganom duai shu la abyang gato nganom nget shu ru yaw ne ujisu pe yo kami ka bokum kata na ke jingmut ke jong pi soitan uwan ba banyale no la biang give up la biang nai dwai show ba ka ba yap no ba memen o nyele yu kata ka jing mem khia shu mem kot shu
Ni pam kot chu pam kia chu. Padon sa ani ke jing pakai ni ke jing kan om lai. Kwa benong ifi am lada dan pun kata ke jing pen sengau am. Kwa benong ifi onom ngai. Lada piai kerpat. Balada piai duai. Lada piai uat hau try. Ujisu ong komne. Wong balada utau perlok uli uat utau perlok jung namar buwan utau perlok jung haging jung walada umman ban le walada umman ban ai indre namar kata ka jingai pan par kata ka jingkerpat ka ba klem sange ukerpat ba jai kerpat ni ubriu lada umman makna ban kien kata ka jingthia ro wa ban kie ba ban shim ya ke jingbam ba ban ple ke ying ke ju ba ban ai ya kita ke jingbam how ta pan yu tau ku how ta pan yu tau jingbam na ka banta tau perlok jung Tering ta am ka benong fi ni ka sigi ke bamanta la da ka long ha ka ta ka dur. Kin ma ni ka wei bo Jisu ong hang ni. O ngarong ong phi tu fin pan ti on ai phi. To wat fin so shemru to tit on supply phi. Ba baro ba pan on pediang baru ba char ba wat on shem mat uta ba tit on supply. Tela dau khon un pan khpu no uno no phi u balong khpa haton ai no da umma ho la ni ya ka do kha ba ba dei ka do kha ai no do busen u nilada upan ka peleng hato un ai no daga nyang lar thama u namar kata lada phi ki balong baman pite ban ai ki jing ai ki ba ki khon jong phi ka ba gano tam ukpa jong phi ba baneng un ai o men sim ko agi ta ki ba pan o phi ga de ne ladang ipan na ubrio la khon upan na ubrio la khon upan na ukpa jong u ya ukpu tikna ba ga ne ga ba ukpa unom ai du mau Ladang ni ukon upan naga dok kang iti kinabe unom ai do busen. Ladang ni ukon upan ia kata ka peleng unom ai naga nyang lar tham la ong ktien ke jong blai. Uji suong lada pi ki baman kita ki kpa baman pila ban ai. Ia kata ka bahan naga benta ki kon jong pi. Kat no tam ukpa bah beneng un ai ken ia kita ki bapan na u. Kita ki bawak bat kita ki batiet na u. Tikinabe jisien ba pi pan pinyo pediang. Nget be finyo diang namar ngidon yu try ubala ban ai ubadan ban ai wisen ai ban ai baru bosbun ban ai pan te pan do ka donot pipang am pan ka donot ke jompi mga puli ka tin ke jomble ngai i bo Jisu am upen khia te baro mga puli ke ni ke pon Lukas no man riu ne dekat ka khatnyo ong Tia ba ula yar arsut lembat ki ula yang ke jakamadan ba shibon ke sendan ju ba upai ba belin na Judea baro na Jerusalem ba arut duriau Tyrus bat Sidon ki belawan menyu snow yu ba on pen kya ru yaki na ki jingpang jongki ba ba kita ki ba shitam na ki men sim bang ko pen kya baru tau pai ba baro ula persang man kta yu na ba ka bor kalami no na u ba kalapen kya yaki baro yang ni ba utrai upen kia ia kita ki beriu baro kita shisha ki bawan kita ki ba terang kita ki basliang kita ki banget kita ki bashania kita shisha ki bamdo mensim une upai ba mdei tang WR re ba bon ba gi haba up ya kapor mdei ba ki yo ban kta sen kta mdei ba ki yo ban ba sen ba jisu ki ban up turn by turn way anyway but kum ta ken ki ai up but namar ba ki up namar baki klem pet da jaka ki klem kerki ban mi no na da jaka ki ai up bar ki layo ban kta yu Jisu baka bible ka ong kila persang man kta yu na baka bor kla mi no na u bat lapun kia ya ki baro bang kwa banong fi up se ka pali ke jong phi namar utrai udon ban le na ka banta ka jim chu fi na ka daw kon phi don't give up wat nom artatien ya ka jingla ka jong blay nom artatien ya jing ya jong wat nom artatien utrai unle biki kamba nam daga jing be jong phi ujisu udan menchwa udan mentabar udan nang to hagan jaka ka ba pipi dan tunai ta wat judo men sim lada pi pan on ai bet lada pi tiet kan plebet daga jing kang lada pi wa pin shembet te lada pi wa daga donut baro pin shembet ong tin jong blay pi tiet kan plebet ka jing kang kanam nan ke jingkang ka bakang namar ni ubre utit chitiet hado ba utau perlok na po yeng wa ban yar na ke jingthia wa ban plet ta ka duri jo ba uplet na ke jingkang ba o shem ne ku bagai ka tam na da pipan finyo pediang bai pitit kan ple bai ba da piwat ngai pin shem bai namar piwat ndai no perlok
ubabakla andre ujisu di perlok ubabha ne piwa pisham yu bar pisham yu pinyo diang bet ya kata ke jingkar pat ke jongpi ya ke ai ke pi angnot ya ke ai ke pi trang ya ke pi sliang utraun ai bet fi dei ta pia banan ke jinga dei utrai ya ke pi log bi yai ne utrai dei ba pin phat no sini satai mental si pim yo khia pi ngali wat no duwe blai mentang am yo jingrap ngali wat no da kita ki mo da ki wei pat kita ki jingle na kwa ba no fi ke ne ke sni yai ne au jisu ujisu unle kamba abet kini gibriu apali lapali hado begini yo kta yu jisu namar ka bor kala mi no na u balapan khia ya baro bagani ka bor ke jong trai ka don na du mentabat ka don ban pen khia lang yangi baro u trai per kui fi ni ka sngi ni dwai ni ka por menta unai bor fi nang la ban nyek ban shania ban shekri u trai ban pim dei ban du men sim haba pim pat yo e ka jubab ini dwai try ni ka por nga aingo e me ko pa namar ka thin ke jome ka ong ablai try jisu aba ma ai ni ka parsi ka david ka jing shisha ba abang itiet ko try ba abang ngi pan om na gibreo abang ipan na me try ngi tip ko try ba me ko kon rat men yeng bit na ta ka jakshong ba me play ka jing kang ba men ai to ku ya ka ibang ni kon jome ko try ki don kam ni ka tanga nget men play ki jing kang aba ki tiet men play aba ki pan men ai aba ki wat kin sham shisha ya me try ba men ai da kata ka ba dei biang yeki kon gi jom me try ngadwai nam ta jong fi ba ani ka por pisngo kum ba phim nget chu yu try namar fil apang palat ba ga ni ka jing yap i kum ba kala nang jan pisngo kum ban kut men sim no pisngo kum ba pin yap no daga dua ya kan ka por la da phim pat dei ban yap da pidang biang ka kerta la phim pat pas de phim pat cross ka kerta ka bala teman sisa ka dei fi ban em ka dei fi ban kot ka dei fi ban khia ka dei fi ken ba pila ban ya churum shenai ba kam tam e ya ka ba pila ban yang ken pla ya ka kerteng uji skres bat ya ka ta jingle ga jong u ha ga jing em ga jong phi na to nga ker khoi fi ni ga ski bat pinum do men sim da lei ru de pin nget pin up kermen no try ha ga kerteng da ban bor tam uji skres nem na to nga ker khoi fi amen ba amen try na ker khoi fi in sai shem biang asai ka sngi api pan finyo diang fitiet kan play piwat pin shembet wat ju du jingkyrmen utran jubab ifi un pen kya ifi plai fi na ke jing le jo ke jing embaro tran ta ka borom ju amen But on this day he says, ngan penyeng ye pi ko kon